gila jukren ba kita masah kinam lahak ban kentiu ya kayo kakot pembakalong mereka i keba ngi kalong ba ki tamasahi kiba ka sarkar tawanra habangi bishar habangi pek kalong ka jing persyang ban penslur lani ban promote ya ki culture ki bamedai batngi utrai muluk utrai jaka pi ngila bani ki jingwan kinong put kinong tem kinong shot ki bana bat kaba la penher dor ya ka jai tendriu ka jungi kaba ya pher na ka rukom le kamen ka jungi kum ka jai ngamong bangim dei ban le kamen ngamong bangim dei ban yesloba tendri hakiran san ki bakum kini mangi kum ki riulum ngitip ru mo yung put bangin le sloba ngin le kamen lapi yung ha karyam ka bay lapi yung ha kinu ki benta juga jing le kamen ti u riulum udon la ka jong ka benta bu le kamen bat upat ba hi unum priang iki bakum kini ki jingle ekmen ki ba wanra na ki resep ni ki ba tharong le si lani ki balong ki ba kum ka jat men riu nginum la ban priang ki ba kum kini ki rukom penslur lani ki ka jing kentiu ya ki kolsor ki bona bar ki ban penjat ki ban penjingut ki jingut ki jibat ji kum ka jat riu pat ki kon samla ki